Nga sngewkmen ban pyntip sha phi ba na ka liang ka society jong ngi, ngi thmu ban pynlong ïa kane ka Farmers Fashion Show, ha kaba ki nongïashim bynta ha kane ka sngi kin lah ban, kin wanrah ïa ki riam ki jong ki, kin riam ïa ka riam ka jong ki kum ki nongrem. Bad ïa kane ka Farmers Fashion Show kam dei ka sngi ba nyngkong, ngi la dep pynlong ruh mynshem snem, ngi i ba ki nongïashim bynta ki la bun bha ki wan mynshem bynta. Bad ngi kyrmen ruh ba mynta u snem kin sa bun bha ki wan shim bynta. Namar ba kum kine ki jait fashion show mo, ka kham ñiar ban ïohi. Te na kata ka daw na ka liang ka society jong ngi, kum ka lad ban khring ïa ki samla, da ne ki nongshong shnong jong ka Mawkynrew, na kata ka daw ngi shim ïa kane ka lad ban pynlong ïa kane ka Farmers Fashion Show. Te lada don ki samla lane kino kino kiba kwah ban shim bynta, ba phin sngewbha ban ai jingtip ïa ngi. Tang kane na ka liang jong nga, khublei shibun. Shibun kynmaw phi, kiba ju ai jingkyrshan ïa ngi ki nongpynïaid shaphrang, Mawkynrew Shaphrang Eco Cultural Indigenous Society, ECIS, headquarter dei hapoh Pingwan. Te ngi tip ba mynta ka snem dei ka snem kaba lai jong ka jingpynïaid ïa kane ka tamasa album shaphrang ne ka ïing shaphrang. Ban sa long te ha jong ka sha biang ha kane ka snem kaba ar, ka snem ba nyngkong ba ngi pynlong hapoh Mawkynrew, Holy Cross. Te kane ka snem ba nyngkong ka la wanrah ka jingjop, ka jingkyrshan ïa u paidbah jong ka ri Khasi bad kiwei pat ki jylla jong ha ka ri India, bad ki tourist na shabar ka jylla, na shabar ka ri India ki wan lang, ki Western countries. Bad kine kiba ngi ïoh jingmyntoi ka long ba ki don ki tourist na kiwei ki ri ki ai jingïaroh ïa u soh phlang uba dei u mar u kongsan tam ha ka jylla ka jong ngi, uba la ju pynshim dur katkum ka jinglong jingman jong ka jaitbynriew Khasi jong ngi, ba ngi tip ba ngi shim jait na ka jait kmie. Bad une u soh phlang u ïahap katkum ka thymmei, katkum ka pun ka kha jong ki longkmie ba armet. Namar kumba ngi la ai jingtip ha bor ba u soh phlang u long u jingmyntoi na bynta ka koit ka khiah, jingmyntoi na bynta ki nongrem, bad u dei ruh u mar ba ai jingmyntoi na bynta ka livelihood, na bynta ka ïoh ka kot jong ki nongkyndong jong ngi ha ka jylla jong ngi Meghalaya, khamtam ha ki thaiñ Sohiong, Mylliem, Mairang, ki briew ki thung. Ba ngi tip ïa u soh phlang nyngkong la ju pynïaid kum ki, you know, ki exhibition te hapoh Mairang. Hynrei u dei tang katu ka por. Hynrei da ka jingdon jong ka society jong ngi ka la rah ïa u soh phlang sha ka ïew bad ka nam, ba haduh ki paidbah jong ka ri India ki la ithuh. Ba wat na ka liang ka tnat sorkar ki la shim khia. Kaei kaba ngi ïohi kaba na ka tnat Arts and Culture jong ka jylla jong ngi ka la ai jingkyrshan ïa ngi. Bad ki ong ba phi dei ban bteng ïa une u soh phlang. Bad shuh shuh na ka tnat jong ka agriculture ka phareng jong ka jylla ruh ka kmen ban ïohi ba une u soh phlang u pynlong. Ka dei kum shi bynta ruh ba ki kwah ban pynlong kum ka State Farmer Festival, lane ka tamasa jong ki nongrep kaba shisien shisnem. Hynrei mynta u snem, kaei ba ngi don ban ong ka long, ngi rah shaduh sha u bnai December 5 bad 6, namar na ki daw ba na ki don jingïatyngkhuh hangne hangtai na ki nongkitkam jong ngi bad ki paidbah, lehse ba ngim ïoh ïa ka por ba biang por ban tih ïa u soh phlang bad ngim don por. Te nangta ka don ruh kaba wan na ka food safety, kaba ai ba ngi donkam ban pynthymmai ïa ki nongrep soh phlang bad ki nongdie soh phlang ba ngin rah da kawei ka rukom song kaba thymmai kaba khuid ba suba, ba ngi khot kata ka food package, ba ngi donkam ïa kata ka license ka FSSAI. Te ba ngi mynta ba ngin ïaid shakhmat ïa kane ka tamasa, ka long ba ha kane ka tamasa hi ba mynta ngi ïohi ba ngi kwah ban pynneh ïa u soh phlang ba ki paidbah ka jong ngi, ki nongrep kiba la rep shitom, kiba la tih shitom. Mo, ba ngi ïathuh phi, ba la thung ïa u soh phlang naduh ki bnai ba ar, nyngkong ba ar, ba lai. Bad u long haduh u bnai ba 10, une u bnai, u bnai Risaw. u bam por haduh phra bnai khyndai bnai u soh u don sha khyndew. Te u ïahap kat kum ka pun ba kha noh kum kata i shu bi klum u don sha sla pyrthei. U shu mih na ka kop cher ko u pai jong ka kmie. Te mynta ngi ïohi ha ka snem nyngkong ngi pynlong ïa u sohplang. Ki paidbah ki ud barim barim sohplang. Hynrei lada ngi pyrkhat ka long ka jingmyntoi da ki paidbah ki thied sohplang kum ka jingkyrshan ïa ki paidbah nongrep. Ba ngi tip ba ka ïaid ka por u nongrep u donkam ban ïoh ka bam ka dih, u donkam ban ïoh ka jingim ban shakri ïa ki khun ki kti. Namar ba bun ki briew ha ka jylla jong ngi ba rep sohplang ki kmie ki kpa ki kyrshan ïa ki ban dih buh skul, ban leit skul. Te mynta ka don sa kawei ka lynti pat ba ki department sorkar ki phah ïa ngi, ki phah leh research namar u sohplang u long uwei u kynja jingthung ba kynsai tam ba ngi donkam ban pynmih sha kiwei pat ki bynta ba ngin process kum umsoh ne ki waiñ bad ki kynja jingbam ruh. Mynta u sohplang ba la dang ki paidbah jong ngi kiba la shna jing, ba la shna cake ne ki shna bakery. Ka long ka jingmyntoi. Te ban kyntiew kham bniah mynta ngan aiti ïa uwei na i president jong ngi i Bah Pynbiang in ïathuh ïa kata. Kaba ngi la rah sha u December 596 tarik. Te ngi kwah ban ong ïa ki paidbah kiban wan sha kata ka festival ba lada ka por ban tih ïa u sohplang ka la kham slem khyndiat na ka por kaba ki ju tih barabor. Hynrei ngi kwah ban pynthikna ïa phi ba phin sa ïoh ïa u sohplang. Te ngi la buh ïa u sohplang na ka bynta baroh kiba wan sha ka festival. Bad ka dor u sohplang ruh kam ïapher na ka dor kaba i die mynta ha ïew. Te wan sha kane ka festival ban mad ïa u sohplang bad ban ïaleh kmen ruh ïa une u mar rep jong ki paidbah jong ka Bri u Hynñiewtrep jong ngi. Te kane ka festival mynta u snem kan long halor ka theme Tip ïa ka tynrai, lane ngi lah ban ong ha ka ktien English, Know Your Roots. Bad kane ha kane ka festival ngin sa don shibun ki activities kum ka open hall talent show ha kaba ngi kwah ban khot ban wer ïa ki riewdon sap jong ka jylla baroh kawei ba kin ïashim bynta ha kane ka talent show ban pyni ki sap ki phong ki jong phi. Bad ïa kane ka talent show ngin sa ai ïa ka song pisa, ka song pisa, ka prize kaba 20,000 tyngka ïa kiba wan ba nyngkong, 15,000 ïa kiba wan ba ar bad 10,000 ïa kiba wan ba lai. Bad kane ka talent show kam dei tang na ka bynta ki nong Mawkynrew, hynrei ka dei beit ïa baroh ki nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya. Nalor kata, ha kane ka talent show ngin sa don sa kiwei kiwei ruh de ki activities. Ngin sa don kum ka farmers pageant show ha kaba i samla jong ngi in sa pynshai kham bniah kiba dei bad kane. Bad ngin sa don ka jingpynkup burom ïa ki riew rangbah ka jong ngi kiba la ai ka jingshakri ïa ka imlang sahlang. Bad hangta kin sa ïohi ruh ïa ka put ka tem, ka shad ka rwai kum ka jingleh